kaba noh dei 2 kilo 186 gram. Kaba bat ïa ka tiket number 2 dei tiket number 2002, jingthiah jong ka duh ka dei 2 kilo 104 gram. Te to mynta. Hello. Te to mynta ine i bah iba bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong, iba dei champion jong kane ka khwai khabam kane ka sngi. Te ine la dang ka jong ngi te. Da, da, hai. Te. Te bah, ngai tu eh, kaba sisa shai bah. Chapur ngai. Te to, na ka bynta kane ka kyrdan kaba nyngkong, te la ïoh rah da ine iwei i bah iba sah sha poh Pamrñai. Te bah, kane ka pisa kaba ngi la dep ban ñiew ka dei 1 lak tyngka, te la dep kwah ban ñiew, ban ñiew hangne, ba ki briew jong ngi, la dep pynlong hun, shong. Te to, ine i bah i la hun, te. Te to, na ka bynta ka first prize jong ka jingïakop khwai, te ngi la dep ban sam, te ba bat ïa ka kyrdan kaba ar, dei tiket number 002, tiket number 2, jingthiah jong ka duh ka dei 2 kilo 104 gram. Ai tiket, ai tiket ba. Cha, cha. Ka burom. Cha. Te kane dei ka tiket kaba bat ïa ka kyrdan kaba ar, te sisa shai bah. Pamlaban. Pamlaban. Te to, ïa kane ka kyrdan kaba ar la ïoh rah da ine iwei i bah iba sah sha Pamlaban. Te bah, kane ka dei ka song kaba ngi la dep ban ai 30,000 tyngka. Te lada phi kwah ban ñiew, ñiew ne bad ngi, te lada phi ñiew, ñiew, te shong na phi. Hun dei. Te to, na ka bynta ka kyrdan kaba ar, te la ïoh rah da ine iwei i bah iba sah sha Pamlaban. Te ka kyrdan kaba lai, ka dei tiket number 229. Jingthiah jong ka duh ka dei 1 kilo 884 gram. Ai tiket bah. Kyrdan kaba lai kane. Ai ba bat ïa ka kyrdan kaba lai. Tiket number 229, 229. Biang. Te bah, kane ka dei ka first prize na ka bynta ka jingkhwai kaba dei 20,000 tyngka. Te lada phi kwah ban ñiew, ñiew hangne markhmat, lada phi ñiew hangne ka jingñiew jong ngi ka shong phi. Te sisa shai bah. Te to, ïa ka kyrdan kaba lai ruh la rah ine i bah iba sah sha Pamlaban. Te na ka bynta ka kyrdan kaba saw, tiket number 763. Te jingthiah jong ka duh ka dei 1 kilo 820. Oh, kane ka dei, kane ka dei kaba saw. Tiket number 763. 763. 1872. Te kane ka dei ka song kaba 10,000 tyngka. Kaba bat ïa ka kyrdan kaba saw, kaba lada phi kwah ban ñiew, ñiew hangne, lada phi ñiew hangne shong phi. Na ka bynta ka kyrdan kaba san, ka jingthiah jong ka duh ka dei 1 kilo 820 gram. Te kane kaba 5,000 tyngka, lada phi kwah ban ñiew, ñiew hangne, lada phi ñiew hangne shong phi. Te na ka bynta ki prize ngi la dep ban sam. Te mynta ka sah sa ki consolation prize, te kiba wan, te kiba ïoh ïa consolation prize, te sngewbha ban wan hangne. Tiket number ong ba, ong ba. Ai nangne ki. Tiket number 082, wan mynta ka wan ki. 082. 082. Oh, iya. 082. Next, 654. 654, tiket number 654. Kano 654? 654. 634.